Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hadien ka jingshah bat bad ka jingshah pynphai noh ki kali kit masi jong ki nongot doh tang mar ïa poi ha Quinine ha Ri Bhoi District, ki nongot doh ki la lyngngoh bad ki la leit ban pan jingshai na ki bor sorkar ban tip ba balei ki pulit ki leh kumne. U President jong ka Butcher Association of Meghalaya, u Bah Esron Marwein, u la ong ba ka jubab ba la ïoh na ki pulit ka dei namar ba ka la don ka jingkynnoh ba ka seng Ri Bhoi Livestock Supply Association ba ki pulit ki shim pisa na ki kali masi. Une u nongïalam ka seng ki nongot doh u la pynpaw ruh ka jingsngewkhia ba ki briew kiba khaïi masi tuh sha Bangladesh ki pynthoh bria ïa ki nongot doh kiba lui lui da kaba kam ba ki masi ba ki kit ki dei ki masi ot doh, hynrei nangne shakhmat u la maham ba kito kiba khaïi Bangla kim dei shuh ban pynthoh bria ïa ki nongot doh bad lada lap ba ki leh kumta, ka runar ka la ap lypa ïa ki bad lada ki dang ïoh ïa kane ka khubor kin mih ruh sha surok ban leh ïa kaba donkam namar ba ka jingleh jong ki ka pynsohsat ïa ki nongot doh. U la ong ruh ba ka jingdon ki ïew masi kam shym la pynmyntoi ei ei ïa ki nongot doh lait noh tang ar ne lai tylli, hynrei kiba bun ki ïew ki dei ki masi khaïi Bangla bad u kyntu ïa ki bor district ba ki dei ban khang noh ïa ki bad ban kem ruh pat ïa u trai sem. Ba ngi la wan ïakynduh ïa u SP mynnin halor kato ka jingeh jong ki nongot doh ba shah pynphai lut kali mynta ba la dep, haba kham shah ban kit ïa ki mar jong ngi ban wan rah sha Shillong na ka bynta ban die ïa ka doh. Te ngi la ïakynduh ïa u SP mynnin bad u SP ruh da ka jingsbun mynsiem u ong ba ngim don jingwit ei ei ki nongot doh bad la kloi ruh ban ïarap ïa ngi ha kano kano ka jingeh kaba ngi mad, ha kano kano ka kem kaba ngi don. Te na ka liang u SP jong ka Ri Bhoi ruh u la ong ba nangne shakhmat kan ym don shuh ka jingpynthut ïa ki kali ba ot doh. Tang ba tang kawei sngewbha leh ïa kane ba yn pyntip shuwa ïa nga shuwa ban mih kali na ka jaka ba pynthut ïa ka mar. Kata kum na byrni na i pyntip shuwa ïa nga khnang ba ngan ïoh ban leh kaba donkam katkum kum ka jingbthah jong u SP ïa nga na ka bynta kine ki nongot doh. Kata ka dei kaba kongsan tam na ka bynta ki nongot doh. Namar mynta kane ka taïew la ïoh jingtip ba kine ki kali nongot doh la shah pynphai lut naduh na Quinine ha jaka ba ap ki pulit. Hynrei da ngi kylli bun na ki, ki ong beit kylli shapoh thanat. Namar balei ma ki ruh kim tip, ki ïoh ïa ka order na nang ban pynphai lut kali ba kit masi baroh khoit. Te ynda la poi sha thanat te nga sa tip ïa kaei ka daw kaba balei ki pulit ki pynphai, ka long ba halor ka jingmih jong ki media, ha ki media ïa ka jingkren jong kawei ka association ba kyrteng ka Ri Bhoi Livestock Supplier Association, ha kaba ka la ong ba ki pulit ki shim pisa ïa ki kali jong ki kiba kit ïa ki mar ot doh haduh 50,000. Te kane na ka liang jong nga ngam shym don jingtip ei ei ruh em halor kane, ban da la poi sha thanat nga sa tip ba ong ba ka don kata ka jingkren na ka liang kane ka association. Bad halor kane ka bynta, hooid, da dei shisha ba kit kita kali ot doh nga ïa lade ruh nga sngewkhia. Hynrei haba ym don hangto, hangto ka por ba ki ong ba kita ki pulit ki shim ïa kata ka pisa, te na ka liang jong nga ruh ngam lah hi ruh ban mo ban kdew kti ïa ki pulit lane ïano ïano ruh. Hynrei tang kane ka kyrwoh nga batai shai ïa phi baroh kiba ju kit ïa ki mar ot doh ba la don kano kano jingeh sngewbha pyntip ïa nga. Hynrei nangne shakhmat nga kyrpad ruh ïa kito kiba khaïi Bangla, sngewbha lada phi kit ïa ki mar kiba khaïi Bangla bad kynnoh pat ki mar ot doh, lada ngi ïoh bat kum ïa kine ki kali, kynmaw ka runar ka la dei lypa ha khmat jong phi. Te kynmaw nangne shakhmat ba wat nym pynthoh bria ïa ka seng, wat nym pynthoh bria ïa ki nongot doh. Namar ki nongot doh bapli kim tip ïa ka dang ka wai, kim ju don hi ruh ka jingïashun, ka jingïabishni iwei iwei. Hynrei ki tip la ka jong ka kamram. Hynrei kaba sngewsih ka long ba nang bam sohphan mano, nang bit thied shano, nang leh mano, nang sohsat ma ngi ki nongot doh. Te kane ka kynti, kane ka sienjam kaba mynta ngi la dap, ngi la kdang, ngi la ngiah ïa ka jingleh jong kiwei bad ki nongot doh ki dei ki sohpdung. Bad nangne shakhmat ngi ai kyrwoh kaba shai ba ngi ngin mih shakhmat ban peit pyrman ïa kane ka rukom long rukom man, namar balei ngi ngim lah shah shuh. Namar ngim ju mlien ban tuklar ban bishni kam jong kiwei, hynrei da phi la tuklar ma phi, nangne shakhmat ngi ki nongot doh ngin sa mih sha surok bad ngin sa leh kamram kaba ngi dei ban leh kum ba ju leh man ka por, khnang ba phi ruh phin sngewthuh Lada phi ktah ïa ki briew ba beit, kiba ïaid ïa ka lynti kaba sih, kaba tip ïa la ka jong ka kamram, te katno phin saksat. Kane ka dei ka kyrwoh kaba thikna na ka liang jong nga kum president jong ka association. Te kawei kaba nyngkong eh, kane ngi la pyrkhat bha ha kato ka por ba register, ba ai registration na ka liang jong EDC ba dei chairman jong ka District Animal Market Monitoring Committee. Ngi la sngewkmen bha namar balei ki bun bha ki nongotdoh kiba donkam sha ïa kata ka ïew ba kin ïoh ban leit thied. Hynrei ngin da la peit pat mynta katto katne bnai ba la ïaid kane ki ïew kiba la ïoh registration na ka District Animal Market Monitoring Committee. Kaei kaba ngi shem ha kine ki bnai kiba la dep, ka long kaba sngewsih ba tang ar tylli lai tylli eh ki ïew kiba ki nongotdoh ki ïoh nong. Hynrei kiba bun hi ki dei beit tang ban shim kabu kumno ban khaïi sha Bangladesh. Bad ïa kane ruh ngin ai ka jingthoh mardor sha DC ba ngin pan jingpynshai halor kine. Bad ïa kaei kaba ngi lap ngin ai ka jingthoh sha DC ruh ba da kumno kumno ba kin weng noh ïa kane ka registration jong ki bad kin seize mardor ïa kine ruh ki jaka de ïa kine ki masi. Namar ngi i ba ha jaka ban long ka jingkyrkhu na bynta kine ki nongotdoh, hynrei mynta ngi i ba ka long pynban ka jingtim ïa ngi ha ka jingdon jong kine ki ïew ki bym don jingmyntoi ei ei na ka bynta jong ngi ki nongotdoh. Kane ka jingdon jong kine ki ïew be-aiñ ngi la ai jingthoh ïa DC, ngi ai ka burom sha DC ruh ba ha kato ka por ba ngi ai jingthoh na ka liang ka seng, te DC ruh i la leh ïa ka kamram kaba i sngewkhia hi ruh na ka bynta jong ngi. Bad ngi la kyrmen skhem ha kato ka por ba kin ym don shuh kine ki ïew be-aiñ lane ki ïew ba khaïi illegal. Te namar balei na ka liang DC i la phah mardor ïa ki pulit ki ba kin seize ïa kito ki mar ki mata baroh khoit. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba mynta haduh mynta ngi i ba ki dang ïadon. Bad kane ka jingïadon jong ki ka pyntlot bor shisha ïa ka rukom treikam jong ngi. Namar balei ngin thied kumno na ki jaka ki bym pat ithuh da ka sorkar. Bad kaba ar pat ka long ba nga tharai ba na ka liang jong ngi ngi hap ai jingthoh na ba kham tyngeh. Mynshuwa ngi dang kyrpad ïa DC tang ban khang ïa kita ki ïew bad ban seize ïa ki mar. Hynrei mynta la mad la dei ka por ban phah kem noh sa ïa uto u trai sem ruh bad ban ai ka bor jong ka aiñ ba kan leh ka kam. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.